ke perten ta kelang rajuk start ibarat ni kuat gi kun jangi ban yo yang ta rajin nang start dai kum ni nak ban pendap gi kun tang na si hajar si benai cukup dan perten jangi ki bam ki pagi kun ki la phet dan ne dan perten jangi ki balayat ki pagi kun ngang along ko ni kita la plas ne pagi kun mulayam dengan kuat penang ban start ki kun dengan dan kalan Kidukot ka all jantia midday meal workers union juai kila penlong ka jing dawa persha ka jing ban ben ka sorkar India bat sorkar jila ya kinong shed ja midday meal bat kinong ya rap ha ka sat ka krieng ha ki school keleng ka jila Megalia da ka ba penlong ya ka jing shat kan menta ka sngi ha madan nong thamai sports club Shillong nadu ka por khandai baje menstep hadu ka por san baje jan mit Kidukot kani ka union kila ya thu pai ba hadu menta ka sorkar ka siu bainong niki tang lai pu ar tengka ha ka shisni kat ba ka kampat ka dawai ki bantre hadu phra kanta shisni haba khenlang ka tulop jungki ka kot tang 6000 tengka shi banai bat ya kani ka tulop ka sorkar ka siu tang arsin ha ka shisna kinong alam jo kani ka union kila tho sho menteri rang ba du kari u Narendra Modi bat kila kerpadu ya menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma banya saat lam naga benta ka tulop jengki ka bam ya hap shu bat ka jingsi kinong tre ha kani ka por bat ka juk menta kinong shetja bat kinong ya rap ha ki kampen kre ka midday meal jengki khna school kila ongru bahadu menta ka sorkar kampat siu ka tulop na ka benta u naitung ar hajar ar phoi hadu u yayong ar hajar ar phoa katba ki tulop na ka benta u jemang benta kasnam ka sorkar kala depsiu nalor kata bon ba kinong shet bat kinong ya rap pen kre midday meal kimpat yo ki tulop jengki na ka benta ki lai banai balala kini kinong shet bat kinong ya rap ha ka midday meal ki tre testa top ya la ka kam namar kinget bakani ka kam shakri kalong ka bakordor bat ka bakta ya ka lawe jo ka pateng bandang wan jo ka jai benriu namar kata kila dawa na ka sorkar bakan le ya la ka kamram da ka ba hok bat ka barenti kumbale ki we bat kinong tre sorkar kila kerpan Kidukot kani ka union kila kerpa de ki pat ba bat ki kemi ki pa ban kershan bat ai kitilan ki ha kani ka jingdawa jong ki na ka sorkar ya ka hok long brio jong ki ngimba hakani ka jan met hakani ka madan jong ka manai badan nong thamai khwai leng is si sisa namar ba kilong kemi ge jongi hak jaka ba ge dang pai ka yeng ka sam bat ban pendap ya ka jing je shadjas ngi hak school nang ba ka midday meal scheme na ka PM portion menta ki hab ban thom ya kata ka jing sngo ban wan sha thangan ka jaj ban rew ka jongi kham tam hangi Megalia ngim jumelin ban sha thangan kan olai menta di kilong kemi ki haban sha thangan kan ka dai ka dak ka ba ka sarkar jalla ka jongi bat ka sarkar NDA bayalam the Prime Minister Narendra Modi bar Chief Minister no jongi kon sangma ka pen iba ka dak ba kimum brom sho ya kilong kemi ka jongi balangi kadan gumta namar ba ka ngi ya lenti kane manha kane ka strict jong April nusma harjar afwar ngila ya ay ka representation jongi langba governor sho Prime Minister Narendra Modi ban karpadiu batika sarkar ban pankeu no ya ka honorium jong ki midday meal kong kabakila sedang nado usnem ar hajar ar Megalia kibadang yo ya ka jong lai banai last November usnem ar hajar ar phoi hadu banai March ki seu lai banai dang mencisngi dang sengi thok deng ki yo ka jala Megalia ka makiko pa jala ki yo ya kani honorium ka basa pending dang hada ka Friday ka wanlang baga bang account tayi kita ke badan pat hakiri 50% hapo ka thalas kan bas kelas kan belok hadop menta kim pat yo lang ba thru bang account lang baga cash room pat yo te kane kami ro ka jingkali yang ibara balai sano kane ka 12 crore corpus fund ba phila ai da ka jing tho cha state ga acha union government sano pibo balai piong ba ai manum bana henre hang ne pi ai tang arsen sistem pensa ya ka pending dius ka ba ar banai lai banai hidup sau banai kata ka dai ka jinggali ka bangi baro mentangin pa phang ka ai kai ka daw kai ka don ka ne chalandat kini baro te baro ki ko ki don hane pa jalla Megalia kilon khat 1000 tam ngi mentahang ni ngi keren menta kita baro ngi sa tngan na menta ki ko baro pangke wi ka ne ka norium nakas shajar shikasan hajar ne naga state government ka ai sispa tangka si banai te ngi ipat ki state ki minister jongi ha Megalia
manakene gi sngi to gasngi tho Saturday naga liang jong ki nong yalam jongi po amlarem civil subdivision kila ikendo yo minister badan borom jongi bala kamen ramboy ki ong sngo bha pankiu no ya ka noriam jongi hakashi banane ka state government ong ngila pa ya satang mentang chaitang yi ka nong kai bat ki midday meal ngimdan por pas gawai balai tang maphi mangin yakran tang ya phi mangin pai kita dai kenten ki nong ka ki kok ki jongi ki ong ya ki to ngin se pai kai tangata hi te nado menta ka sngi hi ngindang song hangne ngindang song cha thangan te ladang im yo yak la ka sarkar nado Narendra Modi prime minister jongi ubala yo ek representation hakti katkum ka jingtep ka jongi lamba governor latakim le lom traikam takamon ngimban se bhaban khangno ya kan PM portion scheme naga jalame